Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kakasi Students Union KSU Central Executive Council Lingbao Somla Ruben Najir General Secretary kala pentip bakan penlongi gejeng pajba haki district paper jong jela ban pensyai pajba halor ki santli ki mat jing dawa baka sengkala bo hakamat ke sarkar jela ki bala sateng labun senam ke sengkal ai por ya ke sarkar ban pentri kam ya kini ki mat hapok khat san sngi kata hadu ka khat nyu tarik nailar arja arpun riu balada ke sarkar kam shim khia ke KSU kala maham ban penlong da gejeng ki paper Kijingelang pajba kin sedang hak sepau tarik nailar na mau keruan but sah hak khatwai tarik hak rian bat mauring kening hak khat ar tarik an penlang ha sning bat mairang hak khat lai tarik ha sora bat jowai kat ba hak khat sau tarik an penlang hanong ston Kisantli ki mat jing dawa joka KSU ki kentop ya ke jing dawa ban penduk pendam ya ka public hearing joka Shri Cement Limited kabala long hak lai puai tarik naitung arja arpun rio ban pentri kampura ya ka Migalaya Residence Safety and Security Act arja khat rio MRSSA kat ba ompat yo ya ka inner line permit Nangta ban pentri kam ya ka amendment joka Migrant Workmen Act arja arpo khnang ban te la kam ya ka jingwan rung jongki bar jela bat banyada ya ka hok bat ka kamai ka ji jongki trai jela Hakabe David ke Negrams ke KSU kala dawa ban penbet ya kurkom thungkam thungjam kentop 80:20 female to male ratio haki kam nurse ke reservation ke babyang na ke benta ki khasi jain tia bat garo bat ban ailat ya ke Negrams ban penlong ya ki exmen thungkam hapo ke jela Kamat ka basan galong halor ka thungkam thungjam ka bakhoj bat ka basai bat ka seng kala dawa ban weng no ya ka personal interview na ki post grade B grade C bat grade D kat kom ki jing batha jong ka sarkar pedeng ban pen kala ya ka rukom trekam jong ka MPSC bat DSC bat ban wanra ya ki standard operating procedure SOP na ka benta kiwe ki recruitment board kumba pilatib hi ngila hakalai trek uniu benai ngila ai por khatsanski ya ka sarkar jela ban bagi dawai santli kimat in pentrikam te shitio kala adam te nadu kasngining kong nakaliang jongaseng ngina penbej ba kandon chua kajingelang ban pencai pajba halor santli ki mat jingdawa kaba nakaliang kaseng ni labu ngin stang chua nadu ka shputrik kata kanlong ha mokrwan nang tupat kin stang sikiwi ki jaka karwi trik kandon ha kliriat mot mawar kening kadar trik ha umsning bat mairang khalai trik ha sora bat juai kacau trik ha nongston di kini ki district headquarters jong ki borok tuli ki district jong ka rilum kasi bajen tiang in pen syai pajba shwa halor kita ki santli ki mat jing dawa jungi nomor ba ka katkum ka jing aipor jungi kan kut hadu kanyu trik te ngikwa bagi pajba kenchai halor kita santli kimat bat kita ki santli kimat bagi dawa kalau ka beningkong kade halor ka public hearing jong Shri Cement kum nakaliang kaseng ngilapan pa bangin lahi ban priang ngatu ka public hearing ka badi tang lingba ka jing thambor nakaliang ko sarkar ki board bagi district administration ki ba penya ya ka tu ka jinglang jong Shri Cement haba kimsha ikinu kini ba persya ban pensngu ya ka sur ka jongki te nakaliang kaseng ni dawa ba ya ka public hearing de ban wengno ba da ka ju ka poru yo deputy commissioner yo superintendent of police bat ki pulit jongka East Chantia Hill District ki badan keti hatu di ban wengkam ki mardor bat ka ju ka poru di ban initiate ya ka departmental proceedings ne ka jing tokit persya ki berkumjuru yu ki nokit kam jongka Meghalaya State Pollution Control Board ki badan lang hatu wasngi ka public hearing nomor ba kidi maki ki ban pej ya ka jing ya renti ya pej jongka tu ka public hearing hari ka basungsi kalong ki pat ki syaliang ka jingilang hatu wasngi ka public hearing tu wasngi ling baki lat patai kubor ling baki videos bala circulate social media ngila bunyi ba la khang lenti ki pajba hatu wasngi ki balik hantu da ka jing jai ban pensngo ya kata kasur bat kim simla ban poi hatu jaka wat laki dukhat jong ka senggu chungiru kila sakut chiteng lenti haba minmiet ki tiar gas ki pulit men step pat kita ki brio jong Shri Cement ki akaung mau hadu ki ti surok ru bamla suban poi hatu jaka ti kani boro i kumangila kren haki briefing ba
kamaning kong kidi ke konspirasi ka bahaya ban nakaliang kaseng ngin la ban pediang ya kanika public hearing jong ka Shri Semen ka baari kadi ke MRC ban pentri kam pura no ke MRC kata ban don ke district task force haman ke district ban penyeng kita ke kerdop talasi kita ke facilitation center Karpatli facilitation center umli tahu umling ki badiru ki entry exit point man ki district kumbala ya penbet ki por jong ka sarkar ka barem namar ba kidon ki jaka ba ka kidon ki facilitation center ki ba kalan acquisition du kala ada bio ka pisa ru kala ada sanction ki po koror heri hadu menta kita i borol ashpus nam kila shuja no ka sarkar ka shupin thami bet na ka por ki benta ki ba pher ban kum na kaleng aseng ngim la shu ban ngap jar ne nga shu ban shu ngap ya kata ka jing pin slam jong ka sarkar da ka ba ai ki daw ki ba thok ki ba skor lai phujan namar ba kumungi hi ka ki sa hekut kam don chu kata ka jing kren ki ba ka don ha MHA kata kam di te kham tam li menta ba ki minder na ki bi pa ki chela ka don ka jing kan kendang ki minder hapna po West Bengal ha Assam but borok kini kimla bani shu jela ki ngi na ki ski ba ka sor shilong ki ben ki cha khap sor ki dang bun pa kini ki dur thumai ki bri barzala te da kam trikam ka marsi minta kat pat ni dawai ba kan trikam ka marsi minta arja khandriu kumba ka de banlong kat ba ki pa joy ka LP ka balai ka de halor ka migrant workman act arja arpho kumba fite bi ha ki usnam ars nam chua arja arpsau na kalyang ka seng kila ikendang ki barjala ki voluntary apo ka jela ka chungi klam kot klamsla na kalyang ka seng hatu ka pot kumba arja tamut ki bri ngala ban phai no ki jela ki wan nomor ki wan klam ki kot kisla ki dondu na pring ki to ki bala don ki criminal case ki bala punya brio ki wan chini tang ban ri te man ka por ni ju ya dawa ya kata ban ni ju pe hata ka work permit henry hu arja khandai pat ka work permit ka kaskari ka central act tu bat ya ka tu ka an la repeal no te hadin ka jingya keren sani bhaba ka liang sarkar nila pendrung no ki kindon joko work permit hani ka migrant workman act arja arpho badi basnahi joko sarkar meghalaya namar ba katu ka an hi kamdi ka an ka ba khlan namar katu ka an ka litang ki an ba konchu register ibar jela hendri kamton ba kanu ka lat nanti ban pe lakam iki tingi dawai ka amendment kila de pas pok assembly ru arja arsau handi hadu minta arsnem kan tir kimpat penteri kam ya kata bar ka suja ngai puntu ka sakut hanu ya kata ru mintip ka banja ka pelong ya sarkar ban muslim le si nomor ba kumentab kidon kini kisiban plan tu kidon ki hajar mut ki nong tri hantu nong tre parado ki kasi ki boyo tre hantu ki ditangkat tu kan ingun ribu ni kita ki barzela ki patri hantu le se kajik momka ban pentri kam ya kanika workman act tu amendment itu le se kala bande baki kwa bakin khot dikit ki breu na barzela ban pentri kanang ba ka baidor bai siu ki kalong ka baduna le se kala bande hitai bentaru i mat ibasau ka di halor ka isu nigrims kuma fitebhi ka halor ka isu nigrims na kaliang kaseng niat ku pergi bor penya jong ka nigrim sati por haba ila don du kasit demonstration ka ba klambu por kala ya kumbasan singi hindi ka de jing tukular na kaliang ka sarkar jelahi ka ba kularingi bagi kin penbet ikin rum kan ram kitung kam jong pa nigrims but namar ba ka sarkar jela kala shim ya kata inisiatif ka klik ujungki tingiru hatu ka por ngila ngit iki hindre de kita yau ki benai hadum tal adap senam ru kaya katu recruitment nigrim skim pat chim la le but ya ka pemerintah ke recruitment nigrim sekarang sakut te na kalian kaseng kumba ngi dawa ba kumba pil akular hu arja arsan ya kata ka jikular pihapan bat pihapan terikam kita bat kamat kebasan kalong halor ka tungkam tungjam ka beningkong di ban pendam ni ka personal interview namar ba ka sarkar padenghi Delhi kala don ko notification lingba ka department of personal training akaba kila ong ba nam taki grade C grade D but grade B non gazetted post non kam shuban le ka personal interview te hadu munta pat kani ka di jingdawa na kalian kaseng ka like bun snam di hadu munta ka pat lam perlong man ka pon dawa ya kata banweng na personal interview hindi ni stu bak beli muka banweng namar data ka personal interview hi bi kibla ban tap ki bri jong but halor ka MPC but di siru
nakaliang kaseng ngila juichi bon wandra kata ka tungkam tungjam buhut ngila ai ki memoran bu fer ngila ai ki ngila batai ki bikidi benle bon wandra kata ka jing tungkam ke buhut ende haduk mentapat don ka tukani kenduan ki ba nakaliang ka MPSC kala le kata ka ban pelat jima sujung ki bapas bat kiwe ende ka DSC haduk mentai iwi rupa le tingi ko ba ka jing tungkam ka long ka buhut bat borok itu kimat ki bangi la ya keren apa kumnu ban wandra ya kata tungkam tungjam ka buhut ki ban le no akan ni ka ki ban le no khang ba kanum don chu kono kata ka jing thap kam tu Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.